1 second dap, 2 second, 3 second, kin sngap jai. Ba ngin ïathuh ïa U Blei, ko Blei nga la don hangne, na ka step ka dak ka duwan jong me. Ko Blei nga wan ban tyrwa ïa lade sha me. Shim ïa nga, pynkyntang ïa nga na ka bynta ki kam jong me. Bad nga wan ban pan na me ka jingkyrkhu. Isynei ïa nga ko Trai kane ka step da ka bor Blei ka jong me. Aiti lade sha U Trai bad ngin pynkyntang ïa lade mynta na ka Trinity bakhuid. Kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ko khun ba ïeit ha U Trai Jisu, ka jingim jong ngi ka don ha ki ksang kti ki jong u. Lada ba ngi long katba ngi long, ma u la tip lypa na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw ngi bret kali ïa lade sha u, bad ngi ong ko Pa, nga tyrwa ïa la ka jong ka jingim ha me. Kumba U Jisu Khun jong U Blei u aiti ïa la ka jong ka jingim ha U Kpa, da kaba u ong, ko Pa, ha ki kti jong me nga aiti ïa la ka jong ka jingim. Katba u dang sdien halor ka diengphna ka jingshitom, jingsaja, jingsosat, ngi ruh kane ka por, wat la ngi don bun ki jingeh bad ki problems kiba bun ha ka jingim jong ngi, ngi ruh ngin bud ïa ka nuksa jong U Jisu da kaba ong, ko Pa, ha ki kti jong me nga aiti ïa la ka jong ka jingim. Lada phi lah ban aiti lade kumba leh U Jisu, kata ka dei ka jingim Khristan kaba janai tam. Hapdeng ki jingeh kiba bun, phin sa lah ban shem ïa ka jingjop kum U Jisu, na u lum Kalbari sha ka jingmihpat bad sha ka jingkiew sha bneng. Ai ba ma ngi ruh iwei pa iwei kane ka step ngin tyrwa ïa lade sha U Trai, da kaba ngi sangeh shiphang bad ïeit da la ka jong ka mynsiem. Da kaba ngi rah ki kti jong ngi khyndiat, ngin ong lang, ïaroh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi kynnoh burom ïa me Jisu. Ngi ai khublei ïa me Jisu. Ba me la khot ïa ngi ban wan sha jan jong me, ban jam ka duwan, ban bret lut ïa ki jingpang jong ngi baroh. Ha kine ki ar tylli ki shang, ban pynkhein tang ïa ki tang na ka bynta jong ngi ha kane ka sngi. Shim ïa ki jingpang jong ngi. Shim ïa ki jingshitom jong ngi. Shim ïa ki jingeh jong ngi. Shim ïa ki jingduh jingkyrmen jong ngi. Da ka bor jong me, me dei U Blei jong nga. Me dei U Kynrad jong nga. Me dei U Syiem jong nga. Me dei U Nongpynim jong nga. Nga ïaroh ïa me Jisu. Nga sngewnguh ïa me Jisu. Nga kynnoh burom ïa me Jisu. Haleluia. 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 Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin shong baroh ha kane ka por, ngin tyrwa ïa ki jingdonkam jong ngi baroh sha U Trai. Ha kane ka step ngin tyrwa na ka bynta kiba ryngke ka sngi kha jong ki hynne ka sngi. Kita ki long William Riatang 1 snem, Erickson Sulian 18 snem, Phiba Carmen Philip Lyngdoh 31 snem, Evi Dayaka Shela, Jibani Gideon Bareh 18 snem, Daniela Bibiana Mukhim 12 snem, Phibarika Thabah 5 snem, Danarius Marbaniang 17 snem, Romarius Marbaniang 17 snem, ki dei ki twins kine arngut, ki nang ïa shad ka khlaiñ ïa koit ka khiah, bad i Nangkyrshan Mukhim 7 snem, bad kumjuh ruh na ka bynta kiba la poi sha ka khyndai taïew mynta ka sngi, Renick Ramsey bad Mary Loveta Baring, Bai Chris Ulkha na ka ngor. Ka mass na ka bynta kito kiba dei ban ïaleh ki exam bapher bapher, ki Bah Larry Kharmaw, Sharon Fanny Pongro, Emmanuel Kongsti, Andriana Kongsti. Kiba don hapoh ICU kiba pang jur mynta, Dishor Don Lyngdoh, Happy Mary Nongbri, bad kiba kwah ban kha suk i Trelin Khongriat, ba U Blei un ai ïa ki ïa ka bor ban ïoh ïa ka jingisynei ka jong u. Ngi duwai ruh na ka bynta i Father Ephraim Ïawphniaw, na ka bynta i Father Hilarius Lamare, iba dang don hapoh ICU, iba dang sumar ha kane ka por ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba leit jingleit ha kane ka por, i Kong Emilda bad i Daniki Shala, bad i Babu Austin, ma ki ki ïaid lynti, kin ïoh ïa ka jingisynei ka jong ngi, ka jingainguh na i Gregory E. Iangrai. Nangta pat ka mass na ka bynta i kmie i Babu Holik Suting, ba in nang ïoh ïa ka jingshai jingkhlaiñ jingkoit jingkhiah, ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Ngi tyrwa ruh na ka bynta ki mynsiem ba la khlad noh. Na ka bynta i Melda Nongrum ba tep hynmen ar sngi, Eugene Ibegu 3 snem, Hilda Mary Iangrai, Rudina Charles B. Khan, Edwin Lyngdoh Mawphlang 34 snem, Eleonora Kharkor ban tep hynmen hynne, nangta Robert Nyota ba tep hynmen mynta ka sngi, ba U Blei un nang ai ïa ki ka jingïathai bymjukut. Ïa i Josimla Warbah ba dang shu khlad, ba la khlad 4 snem, Clara Suja ba la tep shi taïew mynta, iba dei i mei jong i Bah Francis, i Charleston Shadap, John Shadap, Donbok, Oret Huwa, Ibel Mary Shadap, Kershan, Lewis Emley, Sweet Lyngdoh Nongbri 7 snem, Neon Marbaniang 3 bnai, Printoel Kharmawphlang, Donald Wankhar, Matilda Nongrum, Ram Singh, Labian Nongbri, Antimos Sohlang, Victoria Mawlong, bad Remius Marbor. U Blei un ai ïa ki ïa ka jingïathai bymjukut, bad i Shalbor Mawi ba dap shi snem mynta ka sngi, U Blei un nang ai ka jingïathai ïa ki, ka ri jong ka jingkular, ka ri jong ka jingsuk. Nangta ruh ka jingtyrwa na ka bynta ka sngi kha jong i Babu Emil Nongbri, iba dap 69 snem mynta ka sngi, ha kaba in nang ïoh ka jingshai jingkhlaiñ ban shakri ïa U Blei. I Babu Emil Nongbri dei ine ba tem ïa ka Casio hangne. Ba U Blei un nang ai bor ïa i ban nang lah ban shakri shuh shuh ïa U Blei barabor ha ka jingkit ka jong i, khamtam ba i nang shait nang khlaiñ, nang koit nang khiah ha ka jingisynei ka jong u. Ngi tyrwa sa kiwei ki jingthmu jong ngi sha U Trai ha kane ka por, ba U Trai un shim, Trai un pynkyntang ïa kine ki jingthmu jong ngi baroh ha kane ka por. Phi dang shong ba mynta ngi sa rah ïa une u shap uba saw ha kaba donkam na ka bynta baroh ki jingthmu kiba jar jar jong ngi. Ba U Blei un shim, un pynkyntang ïa ngi baroh na ka bynta kiba pang khlieh, pang shkor, pang khmat, pang ryndang, pang tyrpeng, pang syntai, pang skhet, pang tonsil, pang klongsnam, pang shadem, pang shini, pang ulcer, tyrsan pan stem, pan cancer, pan BP, pan thyroid, kiba suk jyndong, kiba pan pop, kiba don maw ha u san, don maw ha u klai, kiba kwah ban lait na ka kiad, ban lait na ka rap, kiba don ka jingpan sinus, kiba mih sem palbret, kiba pan TB, kiba pan stroke, don ruh kiba bun kiba kwah ban ïoh khun ïoh kti, isynei Trai ïa ki, ai ba kin lah ban pyndep da ka kamram shikurim jong ki, da ka jingisynei bad ka jingkyrkhu ka jong me. Kyrkhu ïa kiba kwah kam kwah jam, plie kylla ka lynti na ka bynta kiba don ka jingpan ha ka pla khun, kiba pan ring, kiba shah khap klet, kiba pan suid lai kujai, kiba jem rngiew, kiba pan taro, kiba ïohi rngai, kiba ïohsngew rngai, kiba shah dep doh ha ki khlaw ïing jong ki ba dang pher. Kyrkhu ïa kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut, kiba mih ñiang thylliej, kiba jer hok saïaw, kiba pang ïap shiliang, pang liver, pang mat, dap er, kiba hap shñiuh, kiba duna snam, kiba mih nam sohmut, pang tlot, kiba kwah ban pass bha, kiba kwah ban long ki khynnah tipsngi, kiba klet bieit, bad kiba kwah ban biang ka kam ka jam, kiba kwah ban long lyngdoh ban riewniam, kiba ym lah mynta ban aiti lade sha me ko Jisu. Ka briew ki mat ban skhem na ka jingngeit ha kane ka por ban aiti lade sha U Khrist Jisu ha kane ka khyllipmat. Da ka bor jong ka jingduwai, da ka jingshaniah, da ka jingkyrmen, da ka jingbret tylli ha kane ka por. Ha kaba ka music ministry kan ïalap ïa ngi, tap ïa nga da ka kti ba stad. Ha kane ka por ngin nang aiti lynti sha U Trai jingkyrkhu. Ngin nang khapbreh ïa ki shong ki khmat. Phi lah ban peit noh ki khmat jong ki hadien ki jingduwai ba shitrhem ïa ba ngi la pan na U Blei. Ko Blei, me uba la pynphreh na ka bynta jong ngi kiba ïeit ïa me ïa kiei kiei kiba bha kiba ngim lah ban ïohi. To pyndap ïa ki dohnud jong ngi ïa ka jingthrang ban ïeit ïa me. Namar kaba ïeit ïa me kiei kiei baroh, bad nalor kiei kiei baroh, ngin ïoh ïa ka jingkular jong me. Kiba palat niam ïa baroh ki jingangnud jong ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Ngin ïa shong baroh ban shah shkor. Ka Naomi ka la don u kur jong u, u tnga jong ka, u briew uba riewspah, uba na ka ïing ka kur u Elimelek, uba kyrteng u Boas. Te ka Ruth ka nongmok, ka la ong ha ka Naomi, Shah seh ngan leit sha lyngkha ban tam barli nadien nadien uno uno u briew uban shah sngewbha ïa nga. Bad ka la ong ha ka, Khie leit, ko khun jong nga. Kumta ka la mih bad ka la leit, bad ka la tam ha lyngkha nadien nadien ki nongot. Bad ka la poi ryngkat sha ka dong ba don ka lyngkha u Boas, uba long na ka ïing kur u Elimelek. Hangta u Boas u la ong ha ka Ruth, Mynta shah shkor ko khun jong nga, wat leit ban tam ha kawei pat ka lyngkha, ne wat ïehnoh ïa kane. Hynrei leit bad ki samla kynthei jong nga. Shu pynshong ïa ki, shu pyrshang la ki khmat ha ka lyngkha, bad ïa ot, bad bud nadien jong ki. Hato ngam shym la hukum ïa ki samla shynrang ban pynsatia ïa ki? Bad ha Ngi don tang uwei u Kpa uba ha bneng. Ngi don tang uwei u Kynrad, U Trai Jisu Khrist. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Marwei, naduh ki volunteer, ki member, ki catechist, ki rangbah balang, ki kmie ki kpa balang, wat ki samla ruh kiba ïa kit ïa mah ïa ka thiah ka shon ha ka balang. Ma ngi iwei pa iwei, kumba ka ktien jong U Blei ka kren ha ngi mynta ka step, ngi dei ki nongïalam jong kiwei pat, naduh ma nga u Lyngdoh haduh ma phi ki paid jong U Blei kiba don hangne, kiba ïatynrong ïa ki jingkit jong ka balang. Ma ngi ruh ngi long kum kita ki Saddukai, kum kita ki Pharisi. Ma ngi ruh ngi long kum kita ki nongïalam kiba U Jisu u kren mynta ka sngi ha kane ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 23, ka dkhot 1 haduh 12. Ngi ruh mynta ka sngi, kum ki nongïalam ha la ki jong ki balang shnong, ha la ki jong ki parish, ha la ki jong ki sub district, hato ma ngi ngi long ne em kumba kwah U Jisu? Ne ma ngi ruh ngi dei kiwei pat ki Saddukai, ki Pharisi, ki Sadusi, kiba ma ngi ruh ngi leh kumba leh ma ki, ha kaba ma ngi ruh ngi kynton ïa ki jingkit kiba khia ha ki briew, ngi pynkit ha ki tyrpeng jong ki briew ïa ki kam kiba bun, ngi pat ngi shu pyni tang ïa ka bor. Katba ngim treh ban pynkhih wat i shympriah kti jong ngi, ngi tynrong ha ki ïa kiei kiei kiba khia, katba ma ngi pat ïa lade ngim leh ei ei. Hato ma ngi ngi kloi ban riam ban beit ban pynïar ïa la ki jong ki phylakteria, ban pynheh ïa ki rmiang jaiñ jong ngi, ba ngin paw kita kiba dei ki nongïalam ha khmat jong kiwei pat? La ka long ha ki jingkhawai, la ka long ha synagog, la ka long ha kano kano ka jaka kaba bun briew kum ha ïingmane ne ha ki convention ki jong ngi. Hato ma ngi ngi shim da shisha ïa ka kyrdan jong ka jinglong shakri ban ïarap ïa kiwei pat? Ne ngi sngew shuh sngew sarong beit ba ngin long kita ki nongïalam da kaba khñiot beiñ ïa kiwei? Ym ban long ki nongïalam kiba sngewrit, ym ban long ki nongïalam kiba len ïa lade, ym ban long ki nongïalam kumba ong U Jisu, ba uba khraw tam na phi un long u shakri jong phi. Hato ngi la ju sngewthuh ïa kane ka meaning, ïa kane ka jingmut jong U Jisu, ba lada nga dei ban long u rangbah balang, nga dei ban long u shakri? Lada nga dei ban long u phadar, ka sister, ki riewniam, nga dei ban long u shakri. Lada nga dei ban long catechist, ne president, ne secretary jong kano kano ka seng, nga dei ban long shakri. Lada ka don ha kano kano ka office jong nga kum ki office bearers jong lai tylli ki seng ne ki sub district jong ka parish jong ngi, ne kano kano ka group duwai, ne kano kano ka kynhun niam jong ngi, ngi dei ban long ki shakri. Ne ngi pat ngi boast ïa lade, ngi pynpaw ïa lade barabor ba ngi long kita kiba khraw. Lada ba ngi pynpaw ba ngi long kiba khraw, U Blei un ym pdiang re ïa ka jingshakri ka jong ngi. Hynrei tang haba ma ngi ngi long kiba sngewrit bad ngi shakri da ka jingsngewrit, te hangta U Blei pat un sa pynkhraw ïa ngi. Ko hynmen ko para ba ïeit, ka jingim jong nga bad jong phi kum ki nongïalam, nga ong ïa phi, ka dei ban ïapher na kiwei pat ki politician, ka dei ban ïapher na kiwei pat ki riew sorkar ne ki riew pyrthei. Ka jinglong jong nga bad jong phi kum ki nongïalam kiba U Blei u jied ïa ngi, ka dei ban long ulta, khongpong ïa kita ki nongïalam ha ka pyrthei. Ngi dei ban long da shisha kita ki briew kiba U Blei u jied ïa ngi. U Jisu u la kren ha ngi ba ngim dei ban sngap ïa ki Pharisi. Naba ki Pharisi ki dei ki nongmih bujli jong u Moses. Bad u Moses pat u la ai ïa ka bor jong u ha u Joshua. U Joshua u la ai ïa ka bor jong u ha ki tymmen ki san jong ki Israel. Bad ki tymmen ki san pat ki la pass ïa kane ka bor ka jong ki sha ki prophet. Bad ki prophet pat suki jai ka la hiar kane ka bor na ki prophet sha ki Pharisi, kiba long kita ki nongïalam, kiba long kita ki nonghikai ha ka por jong u Jisu, kumba long ma ngi. Don bun kita ki Pharisi ha ka por jong u Jisu kiba la pyndonkam bakla ïa ka bor kaba ki la ïoh ha ka niam Jiw jong ki. Ki la pyndonkam bakla ïa ka niam da kaba ki pynlong ïa lade ki kapten, pynlong ïa lade ki nongïalam, pynlong ïa lade kita kiba ha khmat, khlem da leh pat ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ki. Ki sngew sarong barabor. Lehse ma ngi kum ki nongïalam ha kane ka juk ruh, naduh ma ngi ki lyngdoh, ki sister, ki riewniam, haduh ma phi ki riew paidbah ruh, lehse don na pdeng jong ngi kiba lah ban bud ïa ka nuksa jong kine ki Pharisi, jong kine ki Sadusi, ha kaba ma ngi ngi shu hikai ïa kiwei, ïa lade pat ngim ju leh, ïa lade ngim leh. Bad kane ka la wanrah ka scandal, lane ka wanrah ïa kata ka mynsiem ban isih noh wat ïa ka balang. Don bun ki briew mynta hapoh ri Europe, hapoh ri Germany, ba kim sngewtynnat shuh wat ïa ka balang. Ki ong ai pisa leh aïu ïa ka balang. Kine ki phadar, kine ki sister, ki leh la ka mon la jong. Kam don jingmut re ïa ngi ban long, ban don ha ka balang. Bha ban long riew paidbah, riew pyrthei noh. Ba don bun ki briew mynta ha Europe, khamtam hapoh Germany, ha kaba ki ong wat ha ïing mane ki briew kim leit shuh. Khamtam ki samla jong ngi. Ki samla jong ngi kim leit shuh. Balei? Namar ba ki long scandalized. Ki ïoh ka nuksa kaba sniew. Na ei? Na ki nongïalam jong ka balang, na ki lyngdoh, na ki riewniam, na ki nongïalam jong ka balang. Ki shem ba ka lifestyle jong ki kam ïahap shuh bad ka jingkwah jong u Jisu. Kim ïapher na ki politician, kim ïapher na ki riew paidbah pyrthei. Te ki briew ki kham stad ma ki, ki kham tip ma ki, ki kham lah ma ki ban ïa kine ki riewniam. Kiba ha kajuh ka por ki la long tang kum ki Pharisi. Kiba u Jisu u da kren khor bha ruh bad u ong, phi ki Pharisi arsap. Bun na ngi ruh ki nongtrei balang, ngim dei ban sngewrem ïa lade hynrei ngi donkam ban pyrkhat ïa kaei kaba lehse ki jingim jong ngi, lada ngi long kum kita ki Pharisi arsap, kaba mut U Blei um sngewtynnat ïa ngi bad ki briew ruh kim sngewtynnat ïa ngi. Te hynrei kawei pat kaba nga kwah ban ong ïa phi ki riew paidbah, kawei pat kaba nga kwah ban ong ïa phi ki paid jong U Blei, ba phin pyrkhat pat sa ïa kane kawei. Hato ma phi phin kyntait noh ïa ka piano lane ka organ kaba i babu Emil i tem? Phin bret noh ïa kane namar ba ma i i tem sniew, ma i khlem tem bha. Te kam sngewbang. Bad kumta phi ong, kane ka Casio bret noh shapoh kyndong namar ba kam sngewtynnat. Lehse don uwei u nongïalam jingrwai uba shim na ka kot lynti bneng, u rwai lai sur saw sur marwei. Khlem sngewthuh, u ïalam napoh, u poi shajrong, u hiar biang shapoh. Phin ong, nga ngam treh shuh ban rwai, ka dei ka jingrwai ka dei useless. Phuit ka dei ka jingrwai u Phadar Phantin, kane ka bym long re kane. U thaw kumno ïa kane ka jingrwai? Te thaw u Phadar Phantin ne pynsniew uto u nongrwai. Ngi hap kylli kein. Ha ka jingim jong ngi ngim ju dei re ban bam jakhluit. Ha ka jingim jong ngi ngim ju dei ban shu bishar tang ïa kaei kaba paw shabar. Lada ka jingtem ka long, lada u nongtem u long u bym nang ban tem, ka jingtem pat ka bha te. Jingtem ka bha. Lada uto u nongïathuhkhana lane uto u nongrwai um nang ban rwai, hynrei katba ka jingrwai pat ka dei kaba bha. Ki notes la thaw kiba biang, ki sur la buh kaba sngewtynnat, ki kyntien ruh kiba dang long jingduwai, hato ngi lah ban shu kyntait kumta? Em. Te kane kein kaba nga kwah ban ong ïa phi, ba ha ka balang ruh ki donkam ban check. Wat ju bam jakhluit. Tang namar ba phi isih ïa uwei u phadar, phi tharai ba ka balang Katholik ka la dei kaba sniew. Tang ba phi isih ïa kawei ka sister, phi tharai ba ka balang Katholik ka la dei kaba sniew. To phadar kein ba sniew, to sister kein ba sniew, to katekis kein ba sniew, to rangbah balang kein ba sniew, ym dei re ka balang. Kumba kane ka organ kam dei kaba sniew, hynrei dei ki nongtem ki bym nang ban tem, te ngim ju dei ban kyntait ïa ka balang. Shait don pat bun ki Khristan jong ngi kiba ong, ngam leit jingmane shuh re ba kat dang long parish priest uto. Ngam phah skul shuh ïa ki khun kat dang long headmistress kato ka skul. Oh, kaba dum riang, kaba dukhi, kaba arsap lai pujai. Oh, to rangbah balang kat bym pat kheiñ rangbah balang uto. Ngam kwah shuh re ban leit sha ïing mane. Lada ngi long kumta te khun ba ïeit, ngi la bakla ka jingim jong ngi. Ngi la bakla. Haba sniew ki briew, ngim lah re ban kynnoh ïa ka balang kaba U Jisu u la seng. Namar ka balang kaba seng U Jisu don lut baroh khoit. Jait pa ki jait briew ki don ha ka balang. Ka long kum ka jar kaba drap ïa ki dohkha. Ngat lut bad dohkha saw, ngat bad shalynai, ngat bad doh byrthie, ngat bad ki jakoit ruh lah ban ngat. Te kato ka balang ka long ha kata ka rukom, ka balang jong ngi ka long kumta. Don lut te hapoh ka balang jong ngi. Don lut. Ym lah ban ïoh tang ki riewkhuid ha ka balang. Hynrei ka balang ki don ruh kito ki briew kiba khlem leh bha. Te na kata ka daw ma ngi ngim ju dei ban bud ïa ki, ngim ju dei ban kynnoh ïa ka balang, hynrei ngi dei ban ïaid shakhmat ha kaban shakri ïa U Blei. Ngim ju lah re ban personalize ïa ka balang bad ka jinglong jong ki briew. Ki briew bad ka balang ki long la la ka jong. Ka balang Jisu kaba la seng halor u mawsiang kan ym lah ban bakla lano lano ruh. U Augustine bakhuid u ong ïa kine ki kyntien: We cannot have God for our Father if we don't have the Church for our Mother. Kum ki Khristan, ong u Augustine bakhuid, ngin ym lah ban khot ïa U Blei U Kpa jong ngi lada ma ngi ngim shim ïa ka balang kum ka kmie jong ngi. Ngi donkam ïa U Kpa uba ha bneng, bad ngi donkam ïa ka balang kaba long ka kmie jong ngi. U Kpa u don ban peit ïa ki jingdonkam jong ngi, ka kmie ka dei ka nongpynheh pynsan ïa ngi. Naduh ba ai baptisma, ai sakramen banyngkong, ai jingpynskhem, nangta pat de ai sa ka sakramen jingkylla, sakramen jong ki bapang, nangta sa ka jingkyntang lyngdoh, sa ka jingkyntiew kurim, haduh ban la ïap. Te ka balang ka dei ka nongri ka nongsumar jong ngi. Naduh ba dang kham haduh ba ngin da ïap. Te kumno ngi lah ban ong ka balang ka dei ka kmie jong nga? Lada ma ngi pat ngi, sorry, kumno ngi lah ban ong U Blei u dei U Kpa jong ngi? Lada ma ngi pat ngi jngai na ka balang. Lada ma ngi pat ïa ka balang ngim treh baptisma, ngim treh jingpynskhem, ngim treh leit phla, namar ba ngi ong, oh, kato ka balang kam long beit. Bun sien bun wat ha ka jingim jong ngi, ma ngi ngi bakla. Te kumta ko met ko para ba ïeit, ka ktien jong U Blei mynta ka sngi, U Jisu u hikai ïa ngi ba ma ngi ngi dei ban long ki briew kiba sbun ha ka jingim jong ngi, ban shakri ïa U Blei, ban ïeit ïa U Blei. Da kaba ïeit ïa U Blei ngin sa lah ruh ban ïeit ïa ka balang bakhuid ka jong u. Ka jingpule banyngkong mynta ka sngi, kaba la shim na ka kitab jong ka Ruth ka lynnong kaba 2 ka dkhot 1, 3 haduh 8 ter ter. Kane ka jingpule ka pyni ha ngi ba kumno ka Ruth kaba ngi la ïohsngew ha kane ka jingpule, kumno ba ka Ruth ka la ïaid shi step sha U Blei, bad U Blei pat u wan ar step sha ka. U wan ar step sha ka. Ka jingim jong ngi ruh ka dei kumta hi. Lada ma ngi ngi leh bha ngi tur sha U Blei, U Blei ruh un sa tur sha ngi. Bad u kham tur kham step ma u. Ha kaba ngi ïohi ïa ka jingkyrkhu jong U Blei mynta mynta noh hi, haba ma ngi ngi shakri ïa u. Ha ka jinglong briew ka jong ngi, nga ong ïa phi, ngin sa ïoh ïa ka jingkyrkhu bad ka jingaiei man ka por kaba ma ngi ngi leh bha ka jingim. Ha kane ka jingpule, lada phi la sngap bha ba la pule da i Merit Kosmila mynta ka sngi, ka la pyni ba kane ka kynthei kaba kyrteng ka Ruth, kumno ka la leh bha ïa ka kiaw kurim jong ka ka Naomi. Ka kiaw kurim jong ka ka Naomi ka la don u khun, khun jong ka u la ïap. Bad kumta kane ka Ruth ka khlem ïoh khun na une u khun jong ka Naomi. Katkum ka dustur jong ki Jiw, ba khlem ïoh khun, ka kynthei ka la laitluid, ka la lah ban phet noh. Hynrei lada dang don shuh ki khun jong kane ka kiaw, ka dang lah ban shong kurim bad ki khun jong ka. Hynrei kam don khun shuh ka Naomi, la lut. La lut namar arngut ka don khun shynrang, la ïap baroh arngut. Te kane ka kiaw ka ong, ki khun, leit noh sha ïing. Leit noh sha i mei i pa jong ki, leit phai noh sha ki kur ka jait la jong, sha shnong la jong, leit phai noh sha ki blei la jong. Namar ka dustur jong ki Jiw ka long, shisien ba la ïathoh, la bud beit sha ïing u shynrang, bad la bud bad niam bad rukom. Te kumta kane ka briew pat ka Ruth, kaba la ngam jylliew ha ka jinghikai jong U Blei, ma ka ka ong ïa ka kiaw kurim ka Naomi, em, ngan ym leit shuh. Nga la dep shimti ïa u khun jong phi kum u kurim jong nga, mynta lada u ïap ruh ym lei lei. Phi ruh phim don lok shuh, nga ruh ngam don lok shuh, te phi ruh phi sah marwei, nga ruh nga sah marwei, to ngin ïa im lang kein. Ngin ïa bha lang baroh arngut. Bad ngan ym leit phai shuh re sha ïing la jong. Bad kumta ka la bud beit, ka la shong beit, ka la trei lang beit bad ka kiaw kurim jong ka. Te hynrei ha kane ka jingpule, da phi sngap bha mynta ka sngi, phi shem ba kumno U Blei u la kyrkhu ïa kane ka jingsbun jong kane ka Ruth. Kumno U Blei u kyrkhu ïa ka. Ba ma ka kaba khlem treh shuh ban leit wad lok biang, khlem treh shuh ban leit phai biang sha ïing u kpa jong ka, U Blei u kyrkhu ïa ka. Ba ma ka katba ka dang leit ban tam ïa kita ki kew, symboh kew kiba ki shakri ki ïa ïeh, kiba ki kong klet, ka leit lum ïa kita ban ïa ïoh bam ma ka bad ka kiaw kurim jong ka. Te don pynban uwei u briew ba riewspah, ba ka leit khar ïa kita ki kew napoh ka lyngkha jong u ba kyrteng u Boas. Bad une u Boas pat u la ong ha ki shakri jong u, peit shane, ka don kane ka briew da leh sbun. Wat ju ot lut baroh baroh. Ïeh teng teng shabar ruh ïa kine ki kew. Ot katto katne, ïeh iwei ar tylli hangne hangtai ba kan ïoh ban lum ma ka ruh, ba kan ïoh ban bam. Namar ba nga la tip ba kane ka dei ka briew kaba bha, ka bam, ïoh bam tang na ine ryngkat bad ka kiaw kurim jong ka. Te haba u la leh sbun ïa ka kumne, ka ruh ka la leit khar ïa kine ki kba, kine ki kba ki kew man la ka por, ka la poi ka por ïa ka jingpynïaid ba stad jong U Blei ban pynlyngkot ïa ka jingïathuhkhana, ka long ba ka Ruth ka la ïa poi kha noh bad u Boas. Da ka jingleh bha u Boas, da ka jingbha jong ka Ruth, da ka jingsngewthuh jingmut bad ka Naomi kaba dei ka kiaw kurim jong ka, kumta ka la poi kha bad u Boas. Bad ynda ka la poi kha bad u Boas, ka ktien jong U Blei ka pynkut kumne. Ka Ruth ka la kha ïa u khun shynrang na ka Naomi, kaba dei ka kiaw jong ka, ym dei shuh na u khun jong ka Naomi, hynrei na u Boas. Ka la kha ïa u khun shynrang na ka Naomi, bad ki la ai kyrteng ïa u Obed. Obed. Une pat u la long u kpa jong u Jesse. U Jesse te phi la ïa tip, Obed te phim pat ïa kynmaw, hynrei Jesse te phi tip beit, haba rwai novena Christmas, ngi shait rwai barabor na dongkhong jong u Jesse. Kumba kumno u Jisu u wan na dongkhong jong u Jesse. Te u Obed u dei u kpa jong u Jesse, bad u Jesse pat u dei u kpa jong u David. Bad u David pat u dei u kpa jong u Joseph, uba dei u kpa tyngkhun jong u Jisu. Ïa ba la ong ruh ba u Jisu un sa mih na ka jait syiem jong u David. Un sa mih, un sa long u khun syiem. Te kane kein ka lain peit kumno ka wan phi. Da ki jingbha jong ka tang shi step ïa ka kiaw kurim. Ba ka leh bha ïa ka kiaw kurim, U Blei pat u siew kylliang ïa ka, haduh ba kan da long ka mei jong u David bad jong u Jisu. Na ka lain jong ka, na ka kpoh jong ka. Lada kam dei ba ma ka ka long kaba sbun, ngam tharai ruh U Blei un jied ïa ka kpoh jong ka ba kan ïoh ïa ka lain jong u khun syiem, ym dei tang u syiem pyrthei u David, hynrei ban ïoh ruh ïa ka lain jong u syiem bneng uba dei u Jisu. Da ka jingsbun jong kane ka Ruth ïa la ka jong ka kiaw kurim ka Naomi, ngi shem hangne ba U Blei um shym ai ha ka tang ïa u lok uba bha, uta u Boas uba sbun. Hynrei U Blei u ai ruh ha ka ïa u khun uba palat liang na kiwei pat ki khun pyrthei baroh. Na kaba na ka syngkai na ka kpoh jong ka, ka sei syndon ïa u khun jong U Blei ha kane ka pyrthei. Ha ka jingim jong phi nga kwah ban kylli pat ïa phi bad ïa lade te nga la shem. Ïa phi nga kwah ban kylli, teng teng ngim poi pyrkhat re ka jingim jong ngi. Ha ka jingim jong ngi ngi teng teng ngi leh bha ïano re ïano. Hato phi ju shem pat ba U Blei pat ba leh bha ïa phi? Nga te nga la shem. Nga te nga la shem shem bha. Te hynrei nga kwah ban kylli pat ïa phi, phi pat phi shem ne? Ba haba phi leh bha, haba phi isynei ïa kiwei, haba phi kloi ban ïarap ïa kiwei, ba U Blei pat u ïarap ïa phi. Double portion. Double portion ka mut double ka jingai jong U Blei ban ïa kaba ai ma phi. Phi phi ai khyndiat, U Blei pat u ai ïa phi shibun. Pyndap ïa phi haduh ba ma phi phim sngewthuh shuh ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa phi. Ka ktien phareng kawei, ka ktien phareng ka ong kumne: Give, give, and gifts will be given to you. Give, and gifts will be given to you. Ai, bad ki jingai sngewbha, gifts, da u S don, gifts. Bad ki jingai sngewbha kiba bun, yn sa ai ha phi. Yn sa ai ha phi. Nga kwah ban pynkut da kane ka ktien jong U Blei na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 38. Kine kim dei na ki ktien jong nga, ki dei na ka ktien jong ka Jingthoh Bakhuid, ka ktien jong U Blei na kane ka Jutang Bathymmai. Sngap, ka ong kumne: To ai te yn sa ai ïa phi. Phin ïoh ïa ka jingthew kaba pura, ka jingkhat kaba pahuh. Yn them ñiang ha ki kti jong phi katba ki lah ban ñiam. Katba ki lah ban ñiam. Kti jong ngi ki barit te. Da theh u khaw shan shi ngne ruh katno eh. Shi pawa ruh ym pat don re. Mo? Thngiam me te, theh lut hi hangto, u kti jong phi. U Blei un sa ai ïa phi. Yn sa them ñiang ïa ha ki kti jong phi katba ki lah ban ñiam. Katba ki lah ban ñiam. Da kajuh ka jingthew kaba phi thew ïa kiwei, U Blei un thew pat ïa phi. Da kajuh ka jingthew kaba phi thew ïa kiwei, U Blei ruh un sa ai ïa phi. Da ngi ïathuh kumne, nga pule ktien U Blei, nga kynmaw sa iwei i jingïathuhkhana. Ngi sha nga mut pynkut noh, nga kynmaw sa iwei ka sien ïarap ïa phi. Da kajuh ka jingthew, da kajuh ka jingthew ba phi thew ïa kiwei, U Blei un thew pat ïa phi. Da phi ai tang shi kham ïa uwei u briew, phin ïoh shi kham. Da phi ai shi mok ïa uwei u briew, phin sa ïoh shi mok hi. Da kajuh ka jingthew kaba phi thew, ong ka ktien U Blei, da kajuh ka jingthew kaba phi thew ïa kiwei, U Blei ruh un sa thew pat ïa phi, un sa ai ïa phi. Te na kata ka daw ngi dei ban long kiba sbun phi barabor. Sbun, Blei pynlap beit, phin long duk re. Nga shait ong barabor ha parish la jong, nga shait ong kumne. Wat ju ong re ba phi duk, phi duk, phi duk. Da phi ong ba phi duk, phin duk sa re. Phin ym don re. Phin ym don. Hynrei lada phi leh kum katu ka kynthei kaba ai tang ar damli, ka don ar damli, ka ai lut baroh ar damli. U Blei u ong kumno, kane ka kynthei ka la ai lut baroh katba ka don. Bad dei ma ka ba ai kham bun ban ïa kine ki Pharisi, ki Sadusi baroh. Jisu u ïohi ïa kata. Bad lada ma phi phim ong re ba phi duk, shibit ka miet phin ïoh beit ka ja ban bam. Naba lei, namar da kajuh ka jingthew kaba phi ai, U Blei un sa ai. Kajuh ka jingthew. Ka don kawei ka jingïathuhkhana ba la thoh da u Rabindranath Tagore shaphang uwei u syiem uba leit sha nongkyndong, ba leit peit ïa ka hima jong u. Nga pynkut noh dei. U leit sha nongkyndong, bad ynda u la leit shapoh nongkyndong te don uwei u nongkhrong. Uwei u nongkhrong, u ap khrong, ïa mynta ka sngi la wan Paiem te nga dei ban ïoh beit jingai sngewbha na u Paiem. Te u ap hangta. Une u syiem ynda u la ïaid, shong ha kulai, jyllip, jyllip, jyllip u ïaid hangto, hapoh surok, u shem ine i nongkhrong i shong hangto hapoh. U syiem, ha ka jaka ban ai jingai sngewbha ïa uta u nongkhrong, u syiem u pan na uta u nongkhrong. U peit ïa u, u ong, Anjali, aïu phin ai ïa nga? Anjali, aïu phin ai ïa nga? La nongkhrong, peit jingsngew, dom ka bym lah ban dai shuh. Sngewbha ïa kumne. Haba nga dang mut un sei na ka pla ban ai ïa nga. Kumno u ïohi ruh ba nga baroh shi miet nga la plan ban pan na u. Ban kner ka kti ban pan na u shuwa ban pan ma u. Anjali u ong, tip kumno kyrteng jong nga, u ong, men ai aïu ïa nga? Te u leh kumno? Ha ka jingsngewdom jong u, la don hi kein hapoh kato ka pliang jong u, la don ki khaw khyndiat, la don ki shana khyndiat, la don ki ei khyndiat. U peit, u ngan ai de ine i shana ruh ba kham heh so bynnud. Shim de tu sa u khaw barit bha. Barit bha, syiem kane ngan ai de ine i barit. Shim de sa u khaw, ai u syiem. U syiem peit ïa u, khublei shibun mo Anjali, khublei shibun. Shim ita, thep hapoh pla. Nang la mynmiet une u Anjali ynda u la leit sha ïing, shuwa ban shet, te u pynkhuid shuwa ïa kane kaba u la ïoh dum baroh shi sngi. U peit shuwa, ïoh don ki maw, ïoh don ki shyiap, u pynkhuid. Ynda u la pynkhuid, wa u shet pynban bad jingshai jong i sharak jong u. Ba don iwei i symboh ksiar khaw hangta. I symboh ksiar khaw. Bad u ong, ani ko mei jong nga. Ngan jin da la leh sbun ïa u syiem. Ngan jin da la ai lai tylli saw tylli kito ki symboh riewhadem ne ki symboh shana ha u syiem. Ngan jin da la ïoh lai tylli saw tylli ki symboh ksiar da kiba heh. Hynrei nga ai u syiem tang iwei i khaw ba nga la khap nap palat. Nga ai u tang iwei i khaw, peit nga ïoh tang ine iwei i symboh ksiar. Ita i jingïathuhkhana jong u Rabindranath Tagore, u nongthoh jong ka ri India jong ngi, ka jingthoh jong u ka long ban kylli ïa ngi ruh iwei pa iwei. Hato ma nga nga sbun ne em bad U Blei? Haba U Blei u pan na nga, ha kaba ka balang ka pan na nga, haba ki kam babha ki pan na nga, hato nga long ne em ba sbun? Ne nga long kum une u Anjali ban ai tang iwei i symboh khaw? Ne ngan long kum ka Ruth, ka Ruth kaba kloi ban len ïa ka jong ka jingim na ka bynta ka jingbha jong ka kiaw kurim ka Naomi. Ym dei ruh ïa U Blei ruh, tang ïa ka kiaw kurim ka briew. Hynrei da kata ka jingleh bha jong ka, U Blei pat u la kyrkhu ïa ka ba ka la long pynban ka mei tymmen jong U Jisu, ka mei tymmen jong u David. Sa ïa puson hi ka jingim. Phi dang duk ne haduh mynta? Ne phi la ïa sdang ban riewspah ha ka jingïadei bad ka balang, ha ka jingïadei bad ka imlang ka sahlang, ha ka jingïadei bad kiba pang kiba shitom, ha shnong ha thaw, ha ki kyntoit jong ki, ha ki shnong jong ki? Sa ïa puson hi, ai ba ka ktien jong U Blei kan ai jingmut ïa ngi mynta ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Ha khmat U Blei Kpa badonbor baroh. Ko Trai, to pdiang ïa ki jingtyrwa jong ngi da kaba la pynlong ïa ka jingïaai kylliang kaba khraw tam mynta ka step, ba ngi kiba tyrwa ïa kaba me la ai sha ngi, ngin long kiba shong hok ban pdiang ïa me hi U Blei uba khraw, lyngba kane ka jingkñia bakhuid. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa ki dohnud. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kpa bakhuid tam, lyngba U Khun ba ïeit jong me U Jisu Khrist. Ka ktien jong me da kaba me la thaw ïa kiei kiei baroh, ïa uba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la long doh da U Mynsiem Bakhuid bad ïa uba la kha na ka theisotti. Katba u dang pyndep ïa ka mon jong me bad pynïoh ha me u paid bakhuid, u la pdiang ïa ki ktieh ba u la shah shitom, namar ba u bthah noh ïa ki saiteh saikhum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh ngi pynbna ïa ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ïa rwai. 396. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad ïa kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Tylli kawei ka Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me, kaba la pynriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor, bad u Bernard Laloo ki bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la khlad noh, ïa kiba ngi la duwai kyrpang ha kane ka sngi ïa ki kyrteng ki jong ki. To pdiang ïa ki ko Trai ha ka hima jong me, khamtam ïa i Reverend Father Francis Kharwanlang, ïa i ba ka la khot noh sha lade. To pdiang ïa i sha ka jingshai jong ka khmat jong me, bad ïa kito baroh kiba ngi tep ha kine ki sngi kiba nang shu dep, ba men isynei ïa ki baroh. Kyrkhu ïa kiba rakhe ka sngi kha jong ki na ka sngi, iwei pa iwei na ki, khamtam ïa i Babu Emil Nongbri, pyndap ïa i da ka jingkmen da ka jingshakri ïa me. Bad ïa baroh ki kyrteng kaba nga la tyrwa ha ka duwan bakhuid jong me mynta ka sngi. Ïa baroh kiba ïaid lynti, khamtam ïa Babu Austin Kong Emil, kiba dang ïaid sha ka lynti kaba jngai ba kin ïa poi suk poi saiñ. Kyrkhu ïa kiba thoh ïa ki exam bapher bapher, ïa kiba don hapoh ICU, bad ïa kiba pang jur mynta, ngi duwai bad tyrwa ha me ko Trai. Bad ka jingïasaid jong ka mania Miss Dikal Rose ka kmie jong U Blei, u Joseph u khun kurim jong ka, ïa Apostol bakhuid u John Mary Vianney bad baroh ki riewkhuid, ïa ba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng. Ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ïa ki jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad kyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Na u lem bad u bad ha u, kan long ïa me U Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei bad u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom ha na ki sngi jong ngi, namar ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi la ngap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Jisu Khrist, me ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ka jingsbun jong me, to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba ïeit bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. To ngin pynpaw ka jingsuk iwei iwei bad ngin ïaroh bad ka jingsuk bad phi. Jisu Khrist, U Khun langbrot bakhlem jong U Blei, uba kit noh ki pop ki sang jong ka pyrthei, suk ma phi iwei pa iwei kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot.